janmiet nga ai nguh ïa U Blei ba nga ïoh ban kren shapat sha phi lyngba kane ka recording. Bad kane ka jingkren jong nga ka long kaba sngewkhia haduh katta katta. Nga kren ïa kane da ka jingïeit, da ka jingsngewkhia na ka bynta jong phi baroh ki ban sngap. Bad to pynpoi ïa kane ka jingkren ruh sha kiba dei ban pynpoi. Mynhynnin ka sngi nga ïohi hapoh YouTube ba don arngut ki mynsiem kiba kordor kiba wan jingïaseng Synod, ka kum ka khubor, kiba la khlad noh namar ka jingaccident. Nga sngew ban ong ba U Blei un pyntngen ïa kato ka ïing kaba duh ïa kine ki mynsiem kiba kordor. U Blei un isynei ïa kane ka longïing, un pyntngen. Nga sngew ba ka long ka por kaba sngewsih na ka bynta jong ki, mo, ban duh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ka jong ki. Hynrei u Mynsiem jong U Trai un pyntngen ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ngam tip balei ka jia, balei U Blei u shah, ngam tip, tang U Blei ba i kine ki baroh. Sa U Blei da ka jong ka plan ka jong u, ngim lah ban tip. Na ka bynta jong phi kiba dang im, kiba duh noh ïa kine ki mynsiem kiba kordor, nga duwai ba u Mynsiem jong U Trai un pyntngen na ka bynta jong phi. Kaba ar, balei nga kane kane? Nga kane kane ka long ba hadien ba nga peit ïa ka video nga kwah ban kren. Namar ma nga ruh mynhynnin ka sngi la jan shah tynrah ha ki kali ba wan jingïaseng Synod hapoh Rangshken. Shuwa ban kane kane, nga kwah ban pynkynmaw shuwa ïa kaba nyngkong. Ha kito ki por ba la dep, ka don ka jingïaseng Synod hapoh Laitryngew, Sohra. Bad nga mih na Sohra ka por mynstep Sunday ba nga beh sha jingshakri. Bad kumta ki don kiba bun bah kiba sdang ban hiar jingïaseng shapoh Sohra. Bad katba nga nang kiew shaneng, nga la ba kham shaneng, kat bun ki kali, ym long shuh, uba hiar lei da u lain beit. Ha ka jingshah da kin ïaid beit da u lain em, kan ym ktah ïa kiba kiew. Namar kiba kiew, don kiba leit sha Shillong, don kiba leit da ki jingdonkam ki jong ki, don kiba leit kiba pang ha kato ka sngi, ryngkat ma nga ruh nga leit ban beh sha ka jingshakri. Dei kaei kaba sngewsih ka long ba kine ba wan jingïaseng Synod Laitryngew ha kato ka por, haba ki i ba ka kali ka la khapniah kaba hiar da u lain, bym long shuh te ban nang wan pat ban shim na kawei ka lain kaba ym dei. Shu ïatynruh hangta kita ki kali ba wan jingïaseng shapoh Sohra Synod. Haduh ma ngi kiba kiew ngim lait shuh. Ka la block beit sbak kata ka kali. Haduh ba ka la pynbitar ïa kita kiwei pat kiba kiew ban leit sha Shillong bad sha kiwei kiwei ki jaka. Bad nga la hiar napoh kali, nga la pynbeit, nga la ong ïa kita kiba ïaleit jingïaseng, ong balei phi leh kumne ba phim ïa pyrkhat lang ïa kiwei pat. Kaba sngewsih ka long ba ka mih ka kyntien sniew na ki katto katne kiba ñiah ïa kita ki kali ba leit jingïaseng. Ka pynpyrkhat ïa nga U Jisu uba kum uei uba ngi shakri. Haba ngi leit sha ka jingïaseng, nalor ba la leh tam, ynda la kren sha ka kren ba heh. Une um dei phi U Jisu uba ngeit phi phi shakri. Lada phi shakri ïa U Jisu jong ka Baibl em, nga tharai un jin la ong ïa phi ba kane ka long ba bakla. Kam don ka discipline ha ka jingleit jingïaseng. Kam don ka jingpyrkhat lang ïa kiwei. Ka jingleh tam, ka jingsarong, ka jingkren meng haba pynbeit ïa ka jingbakla. Ba ki ïaleit sha ka jingïaseng ha ka kyrteng ka jong U Trai. Ka la ktah ïa kiwei. Don kiba pang ba beh sha ka jingsumar, don kiba leit sha shakri, ki bym don lang ha kajuh ka kynhun ka jong phi, kiba leit, don kiwei kiba leit sha ki kam ki jam ki jong ki, haduh ka la ktah. Hooid, para Khristan ngi ïa sngewthuh. Lada don ki bym pat long Khristan ha kato ka sngi, nga tharai kin ong kum une sa uta U Jisu uba ki shakri, uba pynlong ïa ki ba kin ym pyrkhat shuh ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Uba shu thom da ka bor, u bym long discipline. Kawei na ki story ka Bible kaba hikai bha ïa nga ba ban batai ba U Jisu jong ngi u long U Blei uba long order bha. Phi kynmaw ne em ba u bsa ïa kito ki 5000 ha ka ri khlaw. Ka kum ka jingkheiñ la ong ba kynthei ba shynrang la kumno kumno 10,000 tam ki la poi ki paidbah. Hato u shu sam, u shu kawang ïa uto u jingbam? Ki shu kynrup sharum bad shaneng. Hato u leh kumta? Hato phi i ba kam don ka discipline hangta? Em. Ka Baibl ka da ong ba u da pynshong ïa ki. U da pynshong ryntih bha ïa ki, ynda la pynbiang ryntih na shadong, un sa bsa ïa ki ïa ka ri khlaw. Ngam kren shaphang ka jingbsa ïa kata ka jingbam. Nga kren ïa ka subject ka jingryntih. Phin da pule naduh Genesis haduh Jingpynpaw, U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba long ryntih. Ka Baibl ka ong haba ngi shakri ïa U Trai to leh ryntih ïa kiei kiei baroh. Ym dei tang hapoh kut jingïaseng, wat ma ngi kiba leit sha jingïaseng ruh ngi dei ban don ha ka jingmut jong ngi ban leh ban long ryntih. Kumno kata ka jingleit jingïaseng ka jong phi kam long ryntih? U Blei uba kumwei phi shakri. Kumno kata ka jingjingïaseng ka jong phi ka dei na ka bynta ka kyrteng U Khrist, haba phim pyrkhat shuh ïa kiwei? Lada ha kato ka sngi ba beh jingïaseng, ma phi, phi ïa tynruh haduh bym lah shuh ban kiew, haduh hap shu ïeng noh. Uba hiar ruh ym lah, uba kiew ruh ym lah. Lada don ba pang ha kato ka sngi, phin leh kumno? Lada don ki briew kiba don tam kyrkieh ha kato ka sngi, namar jong phi kim poi shuh, ka flop ka kam ka jong phi, phin leh kumno? Mano ban ai jingkheiñ? Ngi kynnoh ïa kito kiba leit khwai ïa thong dohkha hana, dei ban khang noh namar ba kin ma kito ki pynïeng kali kulmar, ka block kiba pang, ba kumta ter ter ka pynthut ïa ki paidbah, hato kiba leit jingïaseng ki pynthut seh ïa ki paidbah ruh? Lada ngan kylli kane ka por, ha ka jingleh khlem akor ka jong phi, ka jingleh ka jong phi ki pynjah burom ïa U Trai. Nalor sa ka kynmeng, sa kan baheh, sa ba ym don common sense, ym don common sense. Duwai ha U Blei ba un ai phi ka common sense khyndiat haba phi leit sha kine ki jingïaseng. Balei nga kren ïa kane? Namar mynnin ruh kajuh, haba ka jia kato ka jingïap jong kito ki arngut. Mynsngi nga ruh nga leit jingïaseng shathai Nongspung shatai, ba ka jingïaseng ka don hapoh Rangshken ka Synod. La bun u paidbah, nga kiew, kito ba wan jingïaseng ba bun bah na sha West, na shaei ki hiar shapoh Rangshken. Bad ka kali ka la jrong bha uba hiar. Tang kaba kiew ka kylluid. Hynrei kaei kaba jia shaphang arphang, haduh ba kaba kiew ruh ym ïoh kiew shuh, ba hiar ym ïoh hiar shuh, nga jan shah tynrah kumba ar sien ne lai sien. Na ki kali kiba pynhiar hangtei, haduh ba jan tynrah seh ki kali kaba kiew. Haduh ba nga sngewsih ïa ka jingleh khlem akor jong kine ki briew ba leit jingïaseng. Nalor la ïohi ba la block, ym don common sense khyndiat ruh ban ap beit ban ïaid beit da u lain khnang ba kan ym block. Ki ïa beh ka jingïaseng, tang ma ki seh kiba beh jingïaseng. Hato nga ngam beh jingïaseng, kiwei kim beh jingïaseng, kim beh jingdonkam? Nga kwah ban pynpoi, nga kwah ba phin share ïa kane ka khubor sha kito ki pastor ba rangbah jong ka Synod da kaba burom. Hikai ïa ka discipline na ki bangeit ka jong phi ba ki leit sha ka jingïaseng. Ka long kaba donkam haduh katta katta namar ka pynsngewsih ïa U Trai. Kam pyndon burom ïa U Blei kaba kum kane ka jingleit jingïaseng. Kabym pyrkhat shuh ïa kiwei. Lada ki bym pat ngeit ki leh kumta, ka lehse nga lah ban ong kim sngewthuh. Hynrei kiba leit jingïaseng te phi, kiba leit jingïaseng ha ka kyrteng ka jong U Jisu, haduh ba la jan tynrah sa ki lei ki briew. Da la ïap ban jia aïu, kaei ban ai jingkheiñ? Da mynsaw mano ban siew ka jingbam mynsaw? Lada tynrah ka kali ki briew, mano ban shim jingkheiñ kata ka tynrah ka jong phi? Haba jia kaei kaba sniew, ïano ngin kynnoh? Mynnin ka sngi lei lada ym don sa ki pulit lei nga la ong ban phai noh sha ïing sha Sohra. Ba ym don jingkyrmen ban leit sha jingïaseng. Namar ka jingkhapngiah ka kali bym long shuh. Nga beh ka jingïaseng step. La mih khynnah nang step ban beh ka jingïaseng step. Na poi shatai. Kaba kum kane kajuh ka jia. Kumba jia ha kito ki por ba dep ka jingïaseng Synod Phalarngew ka jia kumjuh mynnin ka sngi. Phi para bangeit baieit jong nga, ngam kren namar ba nga isih ïa phi, ngam kren namar ba nga shun ïa kata ka jingïaseng phi, nga itynnad haba ki briew ki beh sha ka jingïaseng. Hynrei to da pyrkhat lang ïa kiwei khnang ba ka burom U Khrist yn i lyngba ka jingleit jingïaseng ka jong ngi. Haba ngi leh kiei kiei, bam ne dih, leit jingïaseng ne wan jingïaseng, to leh kiei kiei baroh na ka bynta ban pyndon burom ïa U Trai. Hato kane ka jingleh ka jong phi bym pyrkhat lang ïa ka pynjah, ka pyndon burom ïa U Trai? Phi la pyrkhat ïa kata shu ban mih na ïing, to da duwai na ïing shu ban mih. Duwai ïa ka common sense, ïa ka jingkitiplem. Pyrkhat lang ïa kiwei. Baroh ba ïadonkam. Khnang ba ka burom U Trai yn i, ka jingbhabriew U Trai yn i, ka jingryntih jong ki Khristan yn i, kumba U Blei jong ngi u long uba ryntih, to phi ruh to long kiba ryntih seh, para bangeit baieit jong nga. Pynpoi lem sha kane sha ki heh jong ka Synod ba kin pynkynmaw ïa ki bangeit na shakhmat. Haba ki leit jingïaseng Synod, nga ong ïa shakhmat, mareh, beh sha ka jingïaseng jong phi, ym dei ban pep, dei ban leit lut baroh. Hynrei pyrkhat lang ïa kiwei. La phi sngewthuh phi kwah poi kloi te mih noh nang step seh. Ka jingïaseng ka long 10 baje phi mih khyndai shiteng te phi ïa tynruh te kan pynïap te phi ïa ki briew. Ïa kiba leit ïaseng ruh kan pynïap, ïa ki bym leit ïaseng ruh kan pynïap, kan pynduhnong lut ïa kiba bun. Kane kam long phi, kane ka lait na ka Baibl. Nga kwah ban kren kane ka lait na ka Baibl. Nga kyrmen ba ha kiwei pat ki jingïaseng heh, nga kyrmen ba kan don ka jingryntih. Pynpoi lem kane ka khubor ka jong nga sha ki heh synod, sha kito ba leit ïaseng synod. Pyrkhat lem sha kiwei. Ngam dei ba nga shun ïa phi, ym dei ba nga isih ïa phi, ngan ong biang. Nga kren namar nga ïeit, nga kwah ba ka kyrteng U Khrist kan i, yn kyntiew lyngba ka jingshakri ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ka jingïaseng ka jong phi, ka jingshakri ka jong phi. Tang ba sa shisien to long ryntih noh, da pyrkhat lang ïa kiwei. Ha phi leh ïa kano kano. Namar phi leh ïa kine kiei baroh namar ka burom U Trai. Wat pynjah burom ïa U Trai ha ka kyrteng ka jong U Trai. U Trai um sngewbha tang ban sngewthuh ïa ka jingkyrpad kaba rit ka jong nga na ka bynta kiba bun, ki bym shym nud ban kren. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka balang ka jong phi bad ka jingïaseng ka jong phi. Amen.